ke Meghalaya Asha Workers Union MAWU mendang si gila lay banyak ndo yo Deputy Commissioner ke Riboy District banyak ran halor ke Jingsha weng kam kan san bongot ya Asha nak than Riboy klam ke jing betim abakran chikla pathai ko ko kong Sony Karjana advisor ke MAWU rin kat ke jing dan lang ko kong Mira June Mirsing President bat ki wei ki dukhat ka seng ki la pen pau ba ka seng ka la dap da ka jing kenden ban yo sngo ma bon hul ki asha ki la shap ndo kam da ka jing batha no deputy commissioner lingba ka office jong ka DMHO halor ka ne ka benta ki nongyalam ka seng ki la le ban yak ndo mark man UDC ban pan jing shai bat ban tip ya ka daw ka ba pelong ya ka ni ka rai ban weng kam ya ki te ki asha kindet kinsan klem kanu ka jing pentip ni ka shiti ban weng kam no yaki An jongi menta nang Meghalaya Asha Workers Union hangni hapo DC jong Riboy District nongpo kalong ba hadian menglayo ya ka jingtip na kayo ka shiti na ki Asha bikla Asha wen kang weng sa penduk kam no ha naka order jong DC lingba jong di MHO tingi sutu hadian makalong ba ngila dab yo ka tak shiti ngila yo ulumi kita ki jing pentip na ki Asha bila Asha penduk kam kalong bangikwa ban kenduk ban panjing sana na DC bala di DC ila ban weng sendani ki Asha ki balu performance ki bangitip baka jingweng ki Asha kalong baki low performance dan ki duna ka rukam try tingi kwa ru ba na kaliang jungi be bansha bala DC ila ban weng ki Asha ki balu performance balay imla ban solve pede ya ke problem baki rang ba snong ki weng la ka weng ki Asha wala ki dai ki Asha ki bateri baru kimla nama IDC imla ban solve kata problem kada du mentaru tingim tip IDC ile komno tang ba kadai tang kata ko benta bangi kwa ban panjing syai na IDC hangin longpo ti Henry hadian beng layo ban yakran mark mat BDC mentasngi ila da pensya ya ka meeting ka bila da syong bat dapo di MHO Riboy District hi bagi ong ba la san banai mentang la syong ila ya screen bahai ki Asha ka tukni ki Asha ki bom tri bahai belu performance kadai kalong bagi ong bang ala dap ong yaki ila direct ya di MHO bakin ai shwa da ka warning letter la ne da ka jing pentip bakin sa sha weng kam la da kim perform bahai ya ka kam ti kata ka di kementahan ri menta pada kalong bang ka ba pensusi yang kalong bang yu i menta ba kawan direct bet na po di MHO banwan bet ka kisti kawan bet haki headman haki rang ba snong umdei direct siki asharu ban weng kam kataru ka di kisti ban weng ban penduk nas nani ka kam bat sa ka wei ngi kular hang ni kalong bet bangi ngi kerpat ni disi kalong bet ba hadu menta baki asha kila asha weng kam ide ban penyo ba hiru ya ka bainong joki ba kila dap try ba kila asha weng kam katu kam ka bela dap try menta arna la lesi kidan ki bompat yo lut brokhaj ki de ban yo biang ya kataka ya ka bainong ba kila dap try halo jing try kam juki asha ngi namar ba ngi sutu kidan ki asha ki ba ki lesi ki jing ki babon sing kalong ni kidan ki asha ki ba so put incentives hot adu mentang makini ki nai bla dap ngi la ikran semakin incentive ka state kala arab hiru kata ti kidan ki benta ba ki incentive ki so put banalai banai teng ki asha ki hapan wat kam da kawai extra source of income namar bagi hap kershan ki yang kesem ti arab nalai banai kidan ki benta ki kidan ki banai ki so put ti kimban se tetang ning bajong kataru ki asha ki hapan wat kam da kawai ban kampen supino ti kam asha kedan ke benta kata kidan pede ki asha kidan ki ba kidan ki jaka ba kamlong shanong kendong ba tikim nak ban ai report man ka banaru kade ka network problem ki haban wan la dikiduna ka kam jingyo khanyak tok natang si banaru kila semut ngai kisa bayo badet tema tikim nak ban wan positive ban wat network tikataru kade ka problem nang ta shushu kade tang ni biki asha teng kidan ki ba kidan pede ba kimdan assistant lese dan ki bahayang basam ki pang ki stom kin haban page 24 doa siki namar khap sumar hi maki kidan pede ki asha ki bom don kpa hayang ki hap sumar hi ki yang kesem da pang abna lai banai hanrei ngam ong pada barok ki asha kin lap de kita ki daw kidan hiru lese kin dan ni ketuk ni ki asha ki basha wang ki la shisha ki la le shubuk kin mal ba kumbal ong isam ta wang isa disi menta kolong baik ba lese kin dan ki asha ki ba kampo fans tenteng la dan la pramnai khnai benaru kata kolong bangin la kan hanrei ki de ban tre hiru ka kam tang ba kade kata ka benta ka ba kidan pede kita kidaw ki beki asha ki kamduna ko performance tang balong kidan pede katu kat ni baki kilap sisa bagi duna mereka warning letter dan mereka shiti ki di bakan ki di ban kin kenang bikin lap performance kin lekin perkhat keno kelti beki di ban ship ki stu kim la ban le shui ka kam tikila da ka basuk kan pen sngorem ki jenglong breu kan ka sngorem na du bas dang kila shia khot kum tu claim appointment claim that you claim the shim te wik na exam ta laman ban bread la ka bread iki asha kick la ka kick te kata kan ka benta kolong baik ba ngi so sen ai kan namar ba kumun shaki kro to wan pen bor ki asha man ki snong pen bor
keluar bikin cime ke kam nda menta da porkik kik klem kono ka jing ajing tip yaki prior kata shab kapor kan ti kata kri menta basusi anak leng jongi hanre kal asai bani ina i disiru ila kular banang ni shikmat ada kadan kum kataru ngin aishwa da warning letter lai benai shwa yaki ngin tip baki de bangin sa shaweng la da pim perform hai ka kam tang kini bersyukur